Kinong yalam kaseng Neutrab Youth Council Raj Nongtung Circle hapo kajing yalam uba Hercule Shooting President HYC Raj Nongtung Circle uba deru President ke HYC Ribhoi hakajing senran lang usamla S Masharing General Secretary HYC Raj Nongtung Circle lambat ki dekot Jaka Circle mentaka singi lai tarik leber kila let ban Ujor hau border magistrate ka Ribhoi uraja Brahma ban pak tu kelar ban pej halor kajing baki nongrep ki basa Haka Jaka Yaka Khuborjylla ki bahab hapo karat nongtung kisha lum Khajna haka wei ke kerdop kapadon halum sopho kabala ap deki beriau jangka Assam West Karbi Anglong. Samla Hercule Shooting kumu presiden hapakran syakilat patai Khubor ulapan pau baka seng kadap dak jing sngokia hadin bayo jingtip halor ki jing baki pat ba ki basa Haki Jaka Yaka Khuborjylla disputed area ki bahab hapo karat nongtung ki hapan siu yaka Khajna haka wei ka kerdop kabadan ha sopho kabala ap deki beriau jangka Assam. Kaseng haka ni jing let ban yakundu yo magistrate badai pet yaka tika kam kilakan tujur ban nakaliang ki bor sensyar distrik ki deban shimkia mardor ban penbet kam kloy ya kanika kam kenang ba kanum kata ya upai nong shong shnong jong kate kathan ka new trap you council mantaka singi lawan ban kendu ya I border Magistrate jong garbo district I badai sar brama ka jigitu jungi ya border Magistrate halor ka hang kamat ka ba ka jingyo jungi komplain na ki bai ba ki basa ante hapo Khappud kabangitip ka karat nangtung koi sekosen kadega blok 2 tega jing ke ba ki bai ba ki mat kamdei shu kadega sin ka ba nangkong hidre kadega kating ke ba ki bai ba ki mat kadega ba kapor kumba pitip Haki Jaka ki ba Khappud tega kadega mat ka bangi akan rosi ba di border Magistrate kalong ka ba iyo ya komplain na ki bai ba kalong ba ka jing sak khnyot jo kinong rap kadega Jaka kalong ba langba ka jing sak khnyot Haki ka jing bu jong gigiet kaget ke bala bu napo ka Karbi Anglong ke bala ap daki khana pali ke bala tak jur sibun yaki paiba nong rep jong katega jong ki paiba kamtam ki kasi pasa ketika than namar ka jing sim ya ka do kamur ya ka jing saot jong norap kalong ba ka si pick up la penkit ka pick up kala penkit penta arton sikang na laiton te ka jing saot kawai kali ka jing sakrong kalong hata Khajna ka de khandru hajare ti kane kale ka sipenta ka bala pang takjur bahaya I paiba nong rep te kathan te nakalyang jingi kum kaseng menta kasi la bu ka jing karpat ya I border Magistrate ba in simthia lang ya kane ka benta ka ba kum ki paiba ki mat ka jing ngimla aru ban ai play hakini ki sinam ki bala dap ngimla ban klet ya ka ga ba isar permai la sim ya ka action kata ba bai penduk pendam ya ka te ka get enre so phla biang ba menta ketika get kala mi biang te kum tangi wan ban budin biang ya isar ba nakaliang jing iro ila ong hi ila pau sini ba isa sim kya bat isale ya ka iga ba don kam nakaliang jota district Magistrate te kumta kum kaseng na mata ka bit ka biang jong ki ba ngim chong ti hndai ngin yai budin rekat bat ka jing tre lang bat Khubor district ham tam ba ki ba ki nomba mat jing po ka kathan